Tadi daw Jisu ang kilang berat jonga kisngap kektian jonga. Bat nga itu eki. Kiru ki buat yang nga. Namar ba sngap taga daw try ong nga itu. Namar ka sapoi ka por bau try mafin yang nga kasi jibisharo nga itu yepi. Tapi ong ngalalit jasang do nang kado da yap ro. Bau try nga itu yepi namar balai ba pi Shillong tangkinong let jasang. Mdei ki ba buat si shayu Jesus Christ. Mdei siya ki badan ka donut ke jong play. Mdei siya ki badan ka taga jing pen pau ke jong play. Mdei siya ki badan ka taga jing khat ke jong play. Bi shiyat ke baman bi Shillong tangakan yam goruk ko. Keburam baga jingo sa sisian ne kapor ngai show Jesus Christ namar ba klama ong yam la ban le klama ong yam long ye. But klama urong inam la ban pen sngob yang ne ka khubor sa sisian ha ne ka sngi ke bamanta. Aingo you try wa pa ni ne ka por ke ne ka lat ya ka bangila ban yo sngob pat sa sisian ya ka ne ka tin ke jong bling. Ai kuble ye firu we pui baro aga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try nong pen jing you Jesus Christ. Bangai kuble ye pi namar ba pi you try but pi bo you Jesus nang kong aga jim ke jong fi but ngangai lam ba ni ka khubor pinang yo men sim ban shakri shu yaw try. Tading ta ka ni ka por nga kwa ban puli na Yohanes kal nong ba khatar ke dekot ke barbusan ke babel ka ongom ni. Utaw bu iet la ka jingim undo no ya ka utate bu isi te la ka jingim ha ka ni ka prthai un ri pen im ya ka shaga jingim bam jikot. Utaw bu iet la ka jingim undo no ya ka. Kani ri ka jingai ka bu Jisu hikai na ka banta kita ken ki ba bot ya u. Wang hang ni wang ba utaw bu iet la ka jingim but uno no breu bu kham iet la di ban ya try. Hatu kalong ka ba sneu mo ban iet la di. Kam ne ka ba sneu. Henry la daw taw breu khambo nang kong ya la di ban ya blai. But ya ka jing sngo ba ka jong o ban ya ka jing sngo ba ka jong blai. Ka jing man toy ka jong o ban ya ka jing man toy ka jong blai. But ya kata ka buram ka jong o ban ya ka buram ka jong blai utaw breu la tikna bet ba undo no ya la kata ka jong ka jingim. Undo ya ka buram undo ya kata ka ching pyrkhat ke jong ge ge bo thmu ge ge bo pyrkhat am tai la di undo no ge ge berkhoi la da pyrkhat shwan ning kong na ka ban tai la di. Berkababal ka ong hang ni uta uba it la ka jingim undo no eka uta ubi isi te la ka jingim ha ka ni ka perthai un ripen im ya ka shi ka jingim bam jikot. Kabamot uno no bre uhaban isi yelade. Kamot mde bo le ben yelade, mde bo un le jot yelade. Henry uhaban bo shaning kong yaw Jesus Christ bat yelade shadien. Bo tao ba do no elaga jingim Jisu ang la fi puleru na Matthew kong ba shpo ngani ka khat ka ba life kundai. Bo Jisu ang kom tao ba yo elaga jim do no e ka bo tao ba do no. Yelaga jim nakabenta junga un shamyaka. Tading tao uno no breu. Abo bu nang kong shoyela di nam ta ka jing toile nam ta ge ki ka ba ka jong u shwa bo ta breu la tikna bet ba undu no ki baro te kalong ka jing do nong ka ba kraw ya ka bangin do no ki baro lada ngingi perkhat shwa na ka bantai la di tading ta ning kong fia ban perkhat yu ta ken u bla do no ya la ka jing im na ka banta ka jing toy ka jongi bo Jisu la do no la ka jong ka jing im kanang bangin yo jing toy na ka ta ka jing do ka jong u bagalong kum chu ru yangi bangi do no ina ka jingem kamot ngim do na ka mentai yala di en ringi do no na ka mentau try kanang bau try unyo jingmen toy leng ba ka ta ka jingem ka jogi ngi yang ne ka perthai bon shi bon ki jingpen shoy ki don shi bon ki ta ki jing pa ki jing pon bangi i ki ki ba pranai suda jong ka perthai bla da breu be no e ka bukum kata na ka banta ka jingmen toy yala di na ka banta ka jing sungu ba yala di ka ba mo la do no e ka ta ki baro ya ka ba pyrkhat bon yo jingmen toy tading na ka jingmen toy ba breu yo ha ka jingem ka long ya ka ba un bo shanen kong yala di shadien Bara bo do no ana ka jingem na ka banta ki nam ta yala di am kamala tikna be unyo ya ka ta ka bahatam ka jingem ka jongo unyo ka jinger ko ba shis pa sha ong Jesus Christ ba de ka jingem ka babam jikot ro lada ubre ube tang ya ka ta ka jong uyo tang ya ka ta ka bakin jado henry udu no ya ka ta ka bakin jamin sim henry lada ubre udu no ya ka ta ka bakin jado uyo diang ya ka jinger ko ka bakin jado baru yo diang ru ya ka jingker ku ka bakin jaman sim double blessing breu be tang ya bakin jado yo tang ya bakin jado bau do no ka bakin jaman sim nrai la da be ya ka bakin jaman sim u persyang u ya
baru do no ita kabakin jado naga benta ke jing mentoi try unyo altli ke jingkerku kabakin jado unyo bat kata kabakin jamin semru unyo ang kektin ke jong blai ngan puli ke ni ke porma no Matthias ni ke nong ba kat kendai ke ni ke kat ar kendai lai po utrai Jisu ongkum ni wong unu noru uba ino iki yeng lani kin men bo shinrang ni kan thai lani ukpa lani ka kmel lani ka tanga lani ki kon lani ki bri na ka benta ka kerteng jonga unyo shis pa sha ya kata ba unyo ka jingem bom jukut ru Henry Shibun na ki bolong shwa kin long khatdu bat ki ba khatdu kin long shwa hang ni uji zuong kita ki badu no baro na ka benta jonga kin yo shis pa sha kin yo shis pa sha ba kum juru ka jingem ka babam jukut ka double blessing unyo shis pa sha ka jinger ku ka bakin jado bat kum juru ya ka jingem bam jukut ba uji su kran sayang ni wong ba Henry Shibun nagi bolong shwa kin long khatdu utau bubu shwa nang kong yeladi on solong khatdu eke baro Henry utau bolong khatdu bubu khatdu yeladi baru bubu nang kong ye Jesus Christ uta ken un long nang kong uta ken un long hashwa ong ka ktin ke jong blai mga puli ka ktin ke jong blai ni ka angru now ni piteng biang no Yohanes kan kal khatar kan khot ka ba arhun reu par ka ong hang ni la da no ru un shakri yanga to ai bun bot yanga la da no uba shakri shi shayo Jesus Christ ai bun bot yutra un bot ye imde un bot ye hindra un bot ye jing kai ke jong Jesus Christ un bot ye lifestyle ke jong Jesus Christ un bot ye ka jing snang ke jing bet ke jing mlen ke ba ka hok un bot ya ke ka ba utrai ula pen inuksa ulong badap da ke jing da ke jing snai ulong badap shi shaken da kata ka jing map badeng ta la dang ibut yo Jesus Christ ngi kala long shi shaki shakri ke jong oken ngim la banong ngi ke shakri utrai re ke jing im jing ke badap itang da ke jing bitar ke badap itang ke jing isi ke badap itang da kata ke jing le perthai jing im perthai jing im shi shaka balong persha ya ka mon ke jong blai ba ke tien ke jong ke jing im ke balai lan ke jing im ke ba im kat bamon kam pada kam hi la de bangi de ki shakri jong blai mla ban long kum ta habang yong gi de ki shakri ki jong try ka mungi hawan bot yo Jesus Christ la ngi puli biang kan ngal nong bis power khat ar pinyo ko ang kilang brot jonga ki sngap ka ktien jonga kamala dangi de ki nong bot ki jong Jesus Christ kum kita kilang brot habang gi bot ngi haban bot ya ka jingalam ka jong o yai ba ka ktien ka yalam yai ba ka ktien ka kdo yai ba ka ktien ka batay ya ka tangi haban bot Tading daw Jesus ang kilang brot jonga ki sngap ka ktien jonga bat nga ito eki kiru ki buat yang namar ba sngap taga daw try ong nga ito namar ka sapoy ka por ba try afin yang ka si bisharo nga ito yepi lapi ong ala jasang do nang kado da yap ro try nga ito yepi namar balay ba Shillong tangkinong le jasang mdei ki ba buat si shayo Jesus Christ mdei siya ki badan ka donut ka jong play mdei siya ki badan ka taga jingpen pau ka jong play mdei siya ki badan ka taga jing khat ka jong play ki bisuyat ka baman Shillong tangha kan yam gorukom utrai ong ye kata wong lada pi bot yang fi shakri yang fin bot yang badeng ta kita ki bot ki sngoto ya ka sor ki snap ya ka tien ka jong Jesus Christ ki bot yu bu trai ong itu ifi bu ai ka jing im ka babam jikot wong ai manga ka jing im bam jikot iki mano ba ai ude Jisu ba ai ya ka jing im bam jikot ba kina majat shu lanoru ong ka tien ka jong play tadi ta la uno no shakri nga ai bon bot nga kamala dang ide ki shakri ki jong trangin bot ya kata ki instruction ki jong ki jing batai ki jong ki jing kai ki jong ki jing pen i ki jong kata ka lifestyle ki jong ya ka jing long ki jong in bot ni haban kong ya ladang ide ki nong bot ki jong upol ukrani kata on to long pi unong perthuk bot yang akum mengalong unong perthuk bot u Jesus Christ tadi ta upol perthuk bot ya u Jesus Christ Borong perthubut yang aku mengalong unong perthubut ya Jesus Christ. Tadi tam kamut ngi habalong kinong perthubut ki jong try. Ya ki eke barok ka bangile eke bangiem ngi haban long bet kamu Jisu. Tadi ta fi shakri fi haban bot you try. Baka babal ka ong ni bo utaw bo bot. Bakat siya ba nga don hang taw shakri jong aruon long. Bada pipi bot ya u. Kum ta findan bet siya kata jaka ka ba udan. Pi buat kamut pidan hajan jong try. Bara pidan hajan jong try fio diang ini ka bor no try. Fio diang kenya ni ka jimput slek no try. Ngasih ais nuksa bhai kata lada
pijan ba kata ka wifi signal kata ka signal ka klan ne bat kum ta kin kata ka signal ka stat ba bading ta ktin jumlai ka ong kata babangi jan sorry babangi jan siya ka signal jong ni wifi kan ka signal ka klan bala da jengai ja signal kalong kum ju nang jengai no blangi ja ka signal ka jong blai kamun ngido ka bor ngido ka jing slack ngido ken ka jing kiman ka jing suk ngido wa ka jing emro adang jengai no tra henry utau bishakri utrai baru bobot ya udan baik kat shaba udan hang taru shakri jenga unlong ong jisu lada unonor ti un shakri nga ukpa jongaru un pendanam Tadayin talar fi shakri yu Jesus Christ ukpa un pendanam ya fi tadayin ta nganget fi shakri utrai ka dan baik ka jing pendanam mdai no brio mdai no blay badayin ta kwa abang fi anong shibon haba fi shakri yu Jesus Christ pin yu ibet ya ka nam dai tang ne perthai ne fi yo e ka nam habaneng fin yo e ka nam na utrai jisu tadayin talar fi pla yu fi bot yu fi shakri yu mdai balen yu Jisu angan plai fi kamat ukpa jonga ubah beneng barabo pla kadan kadam ki angel ki itu ifi ka beneng ka itu ifi badeng ta kwa badang fi ne ka singi ka mamanta ai ba pin long ki shakri utrai bat ki babot ya bat pin dan kata ka jaka ka utrai udan pin long ko malong u Jesus Christ bat kum ta ken ba ukpa ubah beneng un pindan nam ya fi ngandwai ka ne ka pon ta jong fi try ai bor fi try ne ka por ai go ime ko pang yo man ai ne ka ktien man sam ko kana ne khubor ka ne ka por man ni khon ki jong me ai be ni khon jame ko try kin bot nan kong bi ame ko try begin bot ike kita ka bakan jado la ban yo kita ka bakan jado ala ki bot ka bakan jado an kin do no ka bakan jaman sim re lagi do no kita ka bakan jado kita ka jongki ko ko ra try ngitep bakin yo ya ka jingker ku ka ba arsha ke jingker ku ba kin jado kum joro ke jingker ku ha ka bakin jaman sim but abaki bot nan kong ime ko try kin long nan kong yela dia blai kedua ngakar ku ni ki khon jame ni ka singi Patragin klet no ki bar khai ai ka pertai ka bon plat ka jing pen choi ka jing pa ka jing kring ki bon palat re ai bakin khon jame kini si eldi ai bakin long ko kunat tra ki babu shadin eldi da ka baki bu shikmat me ko pa ya duai nga ker ko ni ki khon jame agar tengu jisu nang penem amen but amen tra na ker khu fi ngin sai shem yang la shai ka singi blame da ka buram ju amen